Ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh ki paralok ki parajor sa shisien sha ki saw aïom. Ha kane ka video ngin ïa phai sha ar tylli ki klub radbah kiba don ha ar tylli ki leagues ha dewbah Europe. Kata ka Paris Saint-Germain bad ka Barcelona. Ka Barcelona ka dei ka klub kaba duk na kiba duk tam mynta. Haba ka ram jong ka ka la palat 1 billion dollars. Ka dei ka klub kaba don mynta ha ki jingeh kiba khraw. Dei na kane ka daw ba ka la hap ban phah mih noh ïa ki rangïalehkai ba pawnam jong ka naduh u snem ba la dep. Kine ki kynthup ïa u Lionel Messi, u Luis Suarez bad u Griezmann. Lehse bun na pdeng jong phi ki nongkyrshan ka Barcelona, phi la bitar bad phet jyndat na kane ka klub da ka jingmih noh ki rangïalehkai ba phi kyrshan. Bad dei na kane ka daw ba ha ka survey ba la leh da ka channel ki saw aïom la shem ba kiba kyrshan ïa ka Barcelona ki don sa tang 8%. Bad haduh 64% ki kyrshan ïa ka PSG. Nga thikna ba lada ngi leh kum ïa kine ki survey ha ka por ba ki MSN ki dominate ïa ka football ha Europe, 70 haduh 80% phin kyrshan ïa ka Barcelona. Ngan sa wanrah ïa ka video ki daw balei phi hap ban kyrshan ïa ka Barcelona lada phi dei ki nongkyrshan jong ka mynshuwa. Kumta lada phim pat subscribe, leh noh mynta hi khnang ba phin ïoh ban peit ïa baroh ki video na kane ka channel. Ïa kane ka topics ngin sa ïakren bin pa bin ha katei ka video. Mynta ngin ïa poi noh sha ka topics ba ngi dei ban ïakren. Katba nang duk katta nang shah ñion. Kane ka jingïalong ïa ka Barcelona ha u snem uba la dep, tang na ka daw ka jingduk jingkyrduh kaba la ban ïa ka klub. Ka sngewthuh ba kan ym lah ban siew tulop ïa baroh ki rangïalehkai kiba ka ju siew wei nongheh, ka la hap ban beh noh ïa u Luis Suarez. Ka jingbeh noh jong ka ïa u Suarez ka la pynbitar ïa ki nongkyrshan jong u. Bad shibun ki video ha kane ka channel ruh ngi la ïakren shaphang kane. Ka jingbeh noh ka Barcelona ïa u Suarez ka la pynbitar wat ïa u Messi ruh uba la kren pyrshah ïa katei ka rai. Hooid, ka jingsiew wei nongheh sha ki rangïalehkai ka dei ka jingbakla jong ka klub kaba la bam hati kit kulai, namar ki nongpynïaid ki khlem pyrkhat jngai kaei kaban jia ïa ka klub hadien habud. Haba la ban ki jingeh la hap ban leh kulmar. Kumba long ngi kiba duk, ka mar kaba ngi dei ban die 100 tyngka ngi la hap ban lilam noh tang 30 lane 40 tyngka tang ban ïoh pynkdang ïa ka kpoh. Bad ki malik lane ki mahajon ruh kin pyrshang ban khñiot ïa ngi lada ki ïohi ba ngi don hapdeng ki jingeh bad ki jingtynjuh. Kin pynpoh dor ïa ki mar jong ngi namar ki ïohi ba ngi hap beit ban ai ha ki. Kane ka jia kumjuh ïa ka Barcelona. Ki klub ki ïohi ba ka Barcelona ka don ha ka jingeh kaba khraw. Kumta ïa ki rangïalehkai jong ka la pynpoh dor katba lah. Dei na kane ka daw ba ka dor jong u Luis Suarez ha ka por ba u pynïasoh sha ka Atletico Madrid ha u snem uba la dep ka long tang 6 million euros. Ka dor jong u Griezmann uba ka Barcelona ka la thied ha u snem 2019 ha ka dor kaba 120 million euros, la hap ban die duhnong tang 40 million euros. U rangïalehkai uba ka Barcelona ka duhnong palat lem ka dei ïa u Messi namar ka khlem ïoh ei ei na ka PSG. Paralok, ngin ym da ïangam jylliew than halor kane ka bynta. Nga ngeit kitei ki points ki la kdew ïa ka jingmut ba ngi kwah ban pashat sha phi. Haba phai sha ka Paris Saint-Germain, ka dei ka klub riewspah kaba la long trai da u heh spah na Qatar, u Tamim bin Hamad Al Thani, u Emir ka Qatar. Na kata ka daw ka PSG kam khuslai ïa ka pisa. Bad lada ki aiñ ki kyndon ka UEFA kim khang, ka PSG ka lah ban thied ïa uno uno u rangïalehkai uba ka mon. Haba phi riewspah phi nang ïoh shuh shuh. Bad ka jia long ruh kumjuh ïa ka PSG. Haba mynta ka samoi ka la soi ïa ki rangïalehkai ba pawnam ha ka pyrthei kum u Ramos, u Wijnaldum, u Donnarumma bad u Lionel Messi. Phin lyngngoh ba ka PSG ka la soi ïa kine ki saw ngut khlem da siew ei ei sha ki klub jong ki. Lada jia ba ka PSG ka kwah ïa ka pisa nalor ba ka la ïoh ïa kitei ki saw ngut ki rangïalehkai, ïa u rangïalehkai jong ka pat la tyrwa ïa ka da ka dor kaba heh, kaba haduh 200 million euros ba la tyrwa da ka Real Madrid na ka bynta ban thied ïa u Kylian Mbappe. Hynrei ka PSG kam donkam ïa ka pisa. Na ka bynta u rangïalehkai uba ka kontrak kan kut noh ha u snem 2022, uba lah pat ban phet noh kumto khlem ïoh ei ei. Lada ka PSG ka kwah ïa ka pisa, ka la dei ban die ïa u sha ka Real Madrid mynta ka samoi. Kumta phim lah ban pynbieit ïa ka PSG da ka pisa. Khublei ïa phi ki paralok ki parajor, tad haduh ngin ïashem biang ha kawei pat ka video. Khublei shibun.